Hello guys, welcome back to my channel Khasi Free Fire Information. Mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka redeem code jong mynta ka miet ka la kut namar ka system jong ka Free Fire ka la crash. Ïa mynta ka miet te la kut, da pyrshang kano kano ruh thoh beit kumne, the page is not working, ka mut kam trei kam shuh, ka system jong ka Free Fire ka la crash. Te lashai kan sa ai da uwei pat redeem code. Te mar shen ai u redeem code ngan upload biang hangne. Te tang kawei nga kyrpad ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel khnang ba ngan lah ban ai shuh shuh ïa ki video related jong ka Free Fire. Te subscribe bad press ïa u bell icon khnang ba ynda nga la upload ïa ki video kan poi sha phi. Te lashai mynstep kumto 10 shiteng 11 baje kin ai biang ïa u redeem code. Tharai kumta tharai. Te wat nym khuslai. Ngan ai u redeem code, mar shen poi u redeem code ngan upload beit hangne YouTube. Sa peit lashai kumto 11 shiteng 12 baje. Tang kita tharai. Khublei shibun. See you next video.